U Assistant Inspector General ka tnat Meghalaya Police Bah G K Iangrai ha ka sngi Palei u la ujor da ka ejahar pyrshah ïa u Director General of Police, DGP ka jylla, Laljaram Bishnoi halor ka jingkynnoh ba u pyndonkam bakla bad pynkylla ïa u nombar jong ka kali ba ai pyndonkam ïa u. Ïa kane ka ejahar la mudui ha Shillong Sadar Police Station, kaba la jia ruh ha ka por shuwa ba u Bishnoi un shongthait noh ha ka 19 tarik jong u bnai Jymmang. U Bah Iangrai u la shah kem ha ka 2 tarik jong u bnai Naiwieng 2022 halor ka jingkynnoh ba u pyndonkam bakla ïa ka pisa ba la mang ban tei ïa ka National Emergency Response System Buildings ha Shillong, uba la dawa ruh ban leh ei katkum ka aiñ pyrshah ïa ki dkhot ka inquiry committee halor kane ka kam. Ha ka ejahar une u AIG barim u la ong ba ka inquiry committee ba la thung ha ka 18 tarik jong u bnai Naitung 2022 ha ka kaiphod ba thoh ha ka parawon jong ka sla ba lai ka ong kumne, kawei ka Hyundai Verna kaba pynïeng ha Central Workshop ka dei kaba la ai da u nombar thok bad ym shym la register ïa kane ka kali da u AIG, naba ym don satia ki kot ki sla. U ong ba kane ka kaiphod ka paw kum kaba la pynkhreh na ka shuki, kata kum ban shu ong la leh khlem da leit tohkit ha jaka ban wad jingtip ïa ki kot ki sla bad ka tnat transport. Katkum ka shithi hapoh ka Right to Information Act, RTI, ba 27 tarik jong u bnai Naitung 2023, halor kane ka kali kata ka Verna 1.6 VTVT ka dei kaba la register bad ka tnat transport ka sorkar jylla kum ka nombar ML 0 RA 0001 ha ka kyrteng jong Director General of Police ka sorkar jylla. Kane ka jingtip hapoh RTI da ka tnat transport ka sorkar Meghalaya ka pynïap ïa ka kaiphod jong ka inquiry committee kaba dawa ban dei ban leh ei katkum ka aiñ pyrshah ïa ki dkhot jong ka committee, ong u Bah Iangrai. Nalor kata, ha ka ejahar une u AIG barim u la ong ba kawei pat ka bynta jong kane ka kam ka dei kaba tham mula bha kumba ka paw na kine ki sakhi. U Laljaram Bishnoi uba bat ïa ka shuki jong u Director General of Police Meghalaya u la wan sha Shillong ban shimti ïa kane ka kam ha ka 17 tarik jong u bnai Jymmang 2022 da ka kali Kia Carnival Limousine Rongli kaba don ïa u registration number ka Assam. Hynrei hadien kane la paw ba u Laljaram Bishnoi lang ba ka buit kam bymman u la pynkylla ïa u number plate jong kane ka kali bad mynta u la buh da u number plate ba thymmai ML 0 RA 0001 kaba dei ka number ba la register ïa ka Verna 1.6 VTVT. U ong ba la lap ruh ba kane ka Kia Carnival Limousine Rongli ka dei ka kali ba u shim wai na ka bynta ka kam kaba tip bha tang u Laljaram Bishnoi, hynrei u la pyndonkam ïa kane ka kali na ka bynta ki kam shimet kumba la paw na ki dur ba u shon ha ryngkat kane ka kali. Une u AIG barim u la ong ba katkum ka rules and standard guidelines u DGP ka jylla u don hok ban ïoh ïa ka kali kaba shongdor hapoh 12 lak katba kane ka kali ka shongdor haduh 40 lak kaba u DGP ka sorkar Meghalaya um don hok ban ïoh. Baroh kine ki jingshisha ba la pynpaw hangne ki kdew beit thik ïa ka jingleh ïa ki buit kam bymman bad ka jingleh thok bad shukor da u Laljaram Bishnoi. Mynta nga kyrpad ïa phi ban register case pyrshah ïa u DGP hapoh ki kyndon kiba ïahap bad ban tin bishar ïa u khnang ba un ïoh ïa ka jingpynsaja halor kine ki kam ba u la leh, ong ka ejahar.